Professor Shankar Shukla, Vice Chancellor ke Northeastern Hill University Nihu, hakakat khandai tre ujemmang arja arpusan. Ulama ham ban le ya ke badon kam lada ke Professor Sherwin M Sungoh ke Pro Vice Chancellor ke Shim Rai ban penong ya ke jingyalang ke Academic Council haka arpoi tre ujemmang arja arpusan bat maham ba ke jingyalang jong ke Academic Council kan dei ke bomsong an bat kala ban bu jingma ya ki degree jong ki samla puli. Haka jing tho ulaang bakarai jong ka Pro VC ka bu jing ma shu bat kan wan ra ka kenram haka kompanya ya ke university bat ka bu jing ma ya ka lawai jong ki hajar ngot ki samla puli bat benrap lada penlong ya ka jing halang la arpoi terek ujemmang arja arpusan unsan le ya ka ka badon kam. Ula kenok baka Professor Sherwin M Sungoh kala penbena dala dia kom ke in charge VC hapo ka jing pen board jong ka nihuta bat kamdan satiai ka board basong an bat penlong ya kum ka ni ka jing halang kat kum ka nihu act bat statutes. Swakani Professor Shukla ula batha yau joint registrar ban part notice ban penjalan ya ke jing halang ka Academic Council hindrai uklam le halor ka ni ka jing batha bat ula penmi ya ka notice ban penlong ya ka jing halang ha ka arpolai tere ujemmang arja arpusan hadien babud ya barok ki kendon balabu. Ulaang baka Professor Sungoh kala penmi laka jong ka notice lingba u joint registrar ban Khot ya kani ka jingyalang haka arpoi tere ujemmang arja arpusan matong baka ni ka jingle jong ka kala penmi ya ka jiksong ukhia ka bajur haka babun kila nyau baka dei ka bala le khlam de yo bor bat ka dei ka jingpen ken ya ki rule ka university. Professor Shukla ulaang ru bagi jing kata jong kani ka rai ka Pro VC kala ru ban poi shabar ka university khamtam makani hu ka dei ka university ka bala penya so daki babun ki college ha Meghalaya bat ki jalla ba marjan. Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.